Ki lai tylli ki shnat treikam jong ka seng KSU kiba kynthup ïa ka KSU Lawbah Border Area Circle, KSU Balat Border Area Circle bad ka KSU Sawsymper Circle, ha ka jingkhot pakhang ophis kum ka dak ban pynpaw ïa ka jingdawa ban kyntiew kyrdan noh ïa ka Mawsynram C&RD Block sha ka Civil Subdivision. Sa shisien mynta ka sngi ha ka jingleit ban jurip ki dkhot, ka seng la lap ba baroh ki ophis sorkar ki la shim bynta da kaba ki la khang tala, kata naduh ka ophis jong u BDO, PHE Department, Forest Department, PWD, Roads, ICDS, FEDCO, Post Office bad kiwei kiwei ki ophis kiba hap hapoh jong ka Mawsynram C&RD Block. Na ka liang ka KSU sa shisien ka la ai khublei kyrpang ïa baroh ki paidbah bad khamtam eh ïa ki nongtrei ophis sorkar kiba la ai ka jingkyrshan pura ïa kane ka pakhang ophis na ka bynta ban dawa ïa ka sorkar ban kyntiew kyrdan noh ïa ka Mawsynram C&RD Block sha ka Civil Subdivision. Shuh shuh, ka seng ka kyntu ruh ïa ka sorkar ba ka dei ban sngap ïa kane ka jingdawa kaba shongnia jong ka seng bad ki paidbah ban kyntiew kyrdan sha ka Civil Subdivision ïa ka Mawsynram, namar ka dei ka C&RD Block kaba la slem tam hapoh ka jylla Meghalaya. Te ha kaba dei bad ka pakhang ophis kaba mynnin bad kumjuh ruh mynta ka sngi ka 4 tarik hangne hapoh Block Mawsynram, halor ka jingdawa jong ngi ki lai tylli ki circle jong ka KSU, ha kaba ka dei ruh ka jingdawa jong paidbah ban dawa ban kyntiew kyrdan noh ïa ka Mawsynram C&RD Block sha ka Mawsynram Civil Subdivision. Na ka liang jong ngi ki lai tylli ki circle, mynnin la wan ban jurip bad kumjuh ruh mynta ka sngi ngi la lap ba baroh ki ophis kiba don hangne hapoh Block Mawsynram ki la long ba la kloi ban ïatrei lang bad ngi kumba ngi la pynbna ha kitei ki sngi ba la dep. Te na ka liang jong ngi, ngi sngew ban ai khublei ïa baroh ki paidbah, khamtam eh ïa ki nongtrei ophis kiba la kloi ban ai kti kamon kti kadiang ban ïa ïaid ryngkat lang bad ngi ha kaba ïadei bad kane ka jingdawa ka jong ngi ban kyntiew kyrdan noh ïa ka Mawsynram C&RD Block sha ka Mawsynram Civil Subdivision. Ban bteng halor jong kata, na ka liang jong ka seng, ngi la ïa pyrkhat ruh ban bteng bad ban ïa bteng ïa kane ka jingdawa ka jong ngi ïa ka Civil Subdivision ba ha ka 11 tarik mynta u bnai ngin pynlong da ka jingwah banar ha kylleng sawdong ki dong bad ki thaiñ kiba hap hapoh jong ka Mawsynram Block hi baroh kawei. Bad ngin kynmaw ruh sha baroh ki paid nongshong shnong bad khamtam ki rangbah shnong, ki nongsynshar hima, ki nongsynshar raid, ba ha ka 11 tarik kan don biang ka jingïakynduh lang hapdeng jong ngi ka KSU bad ki nongsynshar shnong ban ïatai ban ïathir halor jong kane ka mat kaba kongsan jong ka dong bad ka thaiñ. Sa shisien ngi kyrpad ïa ki nongsynshar shnong, ki nongsynshar raid, ki nongsynshar hima ba kin shim ïa kane ba kan long kum ka jingpyntip sha ki ban ïa poi ryntih ha kato ka sngi khnang ba ngin lah ban pynïaid beit pynïaid ryntih ha kaba dei bad kane ka jingdawa ka jong ngi kum ka seng bad kum u paidbah nongshong shnong baroh kawei jong ka Block hi Mawsynram baroh kawei ba kin ïa poi ryntih khnang ba ki jingpyrkhat kam ki jong ngi kin long kaba shisha.